ka jin jar bat ka jing khya jingkit jo ki samlawat kam jong ki unemployed youths manopat ban pinsting ya kata ka jingkit kumpleshi bon ya phi baro sa shisin ngade ibari lang ping rom bad las lemba bangan shna ya ki YouTube videos namar ko way nga dep ka jing pule te nga kwa ban prepare bat pen create no ya laki kam ya laki government jobs mo ke ipat ka penlong ya nga bangan shna video bangan mi shakmat biang sa shisin mdai bangin kran chpangki politics mdai bangi kwa kran kam election ba all ajan election ngi mi shakmat em kaniga video kadai specifically tang ya ki khna ki ba unemployed but ki khna ki barang wat kam kumbanging baro ang itibhing ide na ka generation ka bakerdo kam kata bat nalor kata ka sarkar jaka ban ai men siem lane ban ai lan ban pen mi lan kumno ban pen generate employment kile kat bala kumno ban ot shushu agi kejat jongki khna samla te hakani ka jilla jongi first time nge i ba ka sarkar hi ki ba isi yaki youths jaka bante yaki balai nga kren ya kani pat ka dei ba khamtam ki khna agree ko manga ngi baro ngi tip man hakani ja yu haka pratarik march kami advertisement jongka MPSC yaki khna agriculture ka MAS ka way ka eligibility ka dei ba tangki khna ba pass na ICAR board ki laban apply ya kata ka post ning kong shwa ka perthai kala duna kam kata hadian pat kiami isa kum kane ka kerdan tengilit keli ba kum ki khna ba pass na nehu pade badai ki central board kita kim yo them tengilit keli ngilit panjing tep na kane tini la resolve na hadian tekila ailad ban apply ya baro similarly mentaru ngayo i kaja kumjo kane pat kadai haka advertisement jo ka Meghalaya police te haka Nriu tarik March ngai iba ka Meghalaya police kala release ya ka advertisement bad hapo jong ka UB category ngayo iba ka age limit kadai 18 to 21 years kamot khat prasnam hadu arphuwais nam tanghang taru ngila dai ban perkhat ban pusan bha baka sarkar yu ban le kum gani kam khat prasnam kikmek pa kimpat sha ya ki khon ban tre namar ka perthai kala long competitive hadu katangin hap yap pendai jing mud haka jing pule hendrai ka sarkar ka pen iba khat prasnam pila de ban apply kam kani kala pen pressure shushu kanya ki youths jongi teman tangi tebi khat prasnam ni dang ya pule hadu banda master saya ar pusan snam ar pusau snam te ki khna pade ki bala prepare da ki ar lai snam ya ki kam government jobs ki bala dab life house nam kin let she khamtam kum kini ki post UB category jong ki Meghalaya police ki male candidates ki de ki majority te ki samla shin rang jongi kin let she tang khat prasnam hadu ar phuwais nam bat nidon ka ST relaxation sansnam te kamur hadu ar phun rius nam te ki samla shin rang ki balai phaus nam lai phuwais nam kin let she tiang alingo ba balai ka Meghalaya police ka penmi kum kane ka revise ki penmi mo ka revise guidelines namar ba ha ar hajar ar phuar ar tarik lai tarik feb sorry ar hajar ar phuar lai tarik feb ngui i ka office memorandum OM jongka government of Meghalaya ka penni ba ka la increase ya ka age limit dia naka ar punyo snam ngila yo bet lai phuar snam lai phuar snam la de ka age limit nang ta pade kila ai 5 years relaxation dia kamut ka relaxation 5 years kamut hadu right lai punyo snam dia ki ST ngila ban apply state government jobs hadu lai punyo snam kata ka OM ka ba release ka government of Meghalaya da u governor ha u ar phuar ha u ar hajar ar phuar kani ka OM kadai ka bayar rap bahaya ki youths yaki samla balai pan kin happen mi ka revise guideline ban ong ba ngin hable no ka age 18 hadu 21 with 5 years relaxation
ka ka bapenmi hau arajar arpu kalong perfectly fine ka yarap bahayangi ki kena samla ki nong wat kam de ngi pan boyo nolor ba kala janjar kam menta nolor ba ngi mi shipang kani shipang katu shipang ai apply ki kena bampas na ICAR shipang ai ban shipang ka age category la penduna hadu arpu waste nam deran bak BDST yo hadu arpu nrius nam te PE samla nolor bangila janjar kam te ka sarkar pade kale kumno ban penduk kam shushu yangi kata ka sarkar bangiyo menta te shop ngan penkut ni video ngan kren jurong than handai ngakwa pat ban ong yaki samlawat kam bakum ki khna agriculture ban hakani ki bayat tli ki let bu jingkeli balai balong kum ni te ngatharai high time la shairu ki khna ki badang dap tang ar phu pras nem kim yo ban apply yakani ka post tinga tharai phidai ban le ngi dei ban wan lang ngi dei ban form kan ja group ban keli ba hakanu ka rukom tam 18 hadu 21 ngatharai ki kemek pa ki ba pet yakani ka video ru phimpat sha hi ala ki khon ban apply kam da ki dang dei khat pras nem ki dang dei ka por ban pulia kon ti hadu kan no pat ka sarkar jongi ka ko ban penyap ban penjot ban peraya ka jeng em jong ki khna sama dia tang na kani ka jing keli ban nga kerpan ru ya ki samla ki bam yo apply ya kani ka post la shai ki badang dei tangar phunyo ar pu prasnem ki badang dei tang lai post nem khamtam ki shin rang smo bha bangin ya mi shakman bangin ya dan ktilang khnang bangin bo jing keli khnang bangin yo ken ban tur shakman bangin yo ken ban apply ban persang ban yo kam te tang na kani hi te khoble shi bon